Agani ka por nga ai kublay singi utray ipibaro ki para banget hau Chris banget mapi bagayeng ka jong pi pidan napden kamet kabakwat kabakia minan ka singi adap ban tep ya i MP ba i jong i Dr. Ricky Singkon ngahi nga kwa ban plai pi ba nga banot i ngampat si me kendo i Dr. Ricky ngampat yo ban khoble kiti bat i markhmat andre nga i je tan chubon ki daw bale nga i je kajing klat kajung i kade kajing donong ka bakrau ya ka rikasi kajung i jalai kajung i barok away ngamtip la ublay unang say ne ya uwi pat kumi Dr. Ricky kajing dawai kalong mau ublay un say naga benda kajak ben riu la ublay dang isnay kajak ben riu kajung i unang say om tang ya uwi un say kambun ki ba kumi Dr. Ricky ba ublay pensung thu ya kibrio kajala kajung i kumno bagi de ben le na sekamat hadi kajing du no ya i Dr. Ricky Singkon ngai kadi kan pen phai wat ikibrio sho ublay kin perkhat thamai ya kajing ade kajung ki badu bat kajing ade kajung ki hakasin sa khadar bat ka langkas alang nganang perkhat bangan ya kendo i Dr. Ricky nambar banga kwa ban ya kren bat i hak bedai bat ka politics kasinsa ka khadar haka jala ka jungi ngadan sibon ki banga kwa ban ya share bat i kumno ban banikit lengkor lam ya ka ri be ka jat min rio dakaru komsen syar kabaklan bat ka badai biang bat ka basisha masudok ha men siw na marbang ngam shimla ban ni kendo i ngam shim pe perkhat ko ubre ngam tip ba uble shim no i selade menta kita gi jing temu ki jonga ko munong sharai naga benta kanyi singanya kari bat kajak ben rio bat no pat kanya sam ama ngas ngau ba tang i Dr. Ricky hangahi ibangala ban yete ya share iki viewpoints ki jonga naga benta kumno banyada ya kari bat kajak ben rio ke jongi dakaru komsen syar kabaklan kabadai bat kabasisha tengkom ta adap tabi imenan kasngi hadu menta ga men sim nga gadang thli anang e perkhat trai snei kari bakajak ben riu komo ong biang ka to video bala dap ngamdei u nong ngamdei u batre ka dikakam ngadei u nong sharai balang Henry kumbang ai lap yo Chris skiyo ki hat kot jang kabalang saka pertai ngadan ro ya kata kajing iye ya kajai ben rio kasih kajong te kita ki plan kajing temu kajong abang yo ben kan bat i le si ngam tiap langan yo ne amanya kren bat ki wipat Henry ngasno kalong kacindut nong kabakrau ya nga hadu mentangan nang snow kenja wada bang ngampat jui kendo ye Dr. Ricky marhamat ki plan kilakut no hakat ko smir bang ya snow ba ila klat no panang ngai ju blai don la kajong ka plan la kajong kajong tumu hende kani ka kubor ka bang ka ban ai shapi ka por na ka office ka balang CCRC nang na pom so men sora na kani ka office ka jonga pen poile me kene khubor saka jai ben rio
nangai kalong ka balangkam ba ilong ko bol balong kodro dan kajing kentu dan kajing maham na keting kajang oblay kunungin perkat kum kajai ben riu wat kum kabalang kum so adin mangidu no I Dr. Ricky ngebo e kajing kali halade habaki nong yalam san perthei akan ki nong yalam san perthei mo akan ye kanika ye nagani kaliam habaki nong yalam san perthei kiba ublei ulasei kiba rublei kiba revered you kiba kiba ka kti jimu kiba ngi thmu ba pha kiba shipting blei habakum kita kinong yalam san perthei kiba rublei ublei shim no ye ki selade ane ki klat no kamot kumno yangi kibadang em kata kadi ka jingkeli ka bang abu alde kamot kumno naga banta jongi kibadang em lagi lagalong ni kitu kibadang naga toka feel lagalong yangi kidoka kanega feel badi pat babar kamot kumno yangi kibadang em habang apuli ka Bible habakum kani keja kala bandan arjingmot kajingmot ka bandeng kong kala bandai ke dei ba ka ayom jong ka jing bisar ka jong oblei kala hajan ka ayom jong ka jing bisar oblei kalong lahajan is approaching kala bandai kata bau blei usha ya kajat bendri ka jongi bakat experience ya ka consequences jong ka pop akari ka jong ka God is allowing a nation our state to experience the consequences of its sins ngasa puli no Isaiah san pinyo ko ka benengko como pastor como nong sharai nga imai ka jong ka jala ka jong la itu ya kata khamta maka por election so ka jing shim no ka jong oblei ya ka bakom kini kinong yalam kala bandai baka adai ka ayom jo ka jing bisar oblei baka lahajan ngape ka kom sencha khadara ka jala jong ka ima do kata ngapet nyalo kibriu kom long ke jala ke jongi ngai ima koki parok ke parasnam ki jonga kan ke po perkhat bahai kan ye boblei u allow ne usha ye ka jai bendri ke jongi bakan mat ye ka bainom ye ka consequence namar kapop hagari so kata kadi kelak bandai ke bendeng kong kebaar kelak bandai bau beliau dan kajing temu ban pen kala ya kajak menriu kajongi habangi yam beriu kajing yap jeng totor di regesen kon mendai tang iba arden bagi kibe i yam dek ngai ka ri bakajat menriu ka yam beriu hot ngam pat je kendo i ayam ngapat do let's see ka dei ka bau beliau khot ye ka jala ka jongi se kajing kala pamat bangin don ka jing dei ka ba im pat ublei lang bau kris kala pamat na kipop en pai se ublei en pai se kris ini opat ka jing pathamai bat bangin perkhat thamai hage bade bat kasencha ka khada de tang ladangin pai se ublei hau kris ba bangin yo mat ikata ki yo mat ikata ka jing ma ki pop ke jongi ngin yo mat sha ikata ka jing pedeng ka basisha ka jong kris nadu ki basong apo ka balang basabar ka balang na try ngin sngau tho
Hadu kat no baka sensar khadar ka badai biang. Bagi beri ke bakom kini ngidong kam. Haka jelah haka jengi. Lam kam tahan ong yepi kedawan biang ka next election. Beri jengi dom sotu. Sola bandai ka tahu belai kwa ya ki beri jengi ban ka khat ma. Ka jengi ke jengi badu belai lang ba ukris. Baka jengi ke jongi barke melangkah salah. Desi kabaja kum ni laban dari kajing temu boleh dan tak kawai pat kaplan pa ula ban sei pat sa uway sagi way pat ki brio ki ba kom doktor Ricky ki banyalam ya kari boleh dan temu bo ha nak baga jalla ka juga da boleh dang isen ai kan ngaduai bo boleh isen ai pawada pedang kajing e daron kajongi kum kajai ben rio kajing sakama kajing kajai ben rio ublay unompat ino. Kung pastor hinga kwa ba kajala ka jingan yo ya ka kom sensar ka bakhoy ba ka baday. Ako ba kajala kan kiyo sopran. La kalong ka bakan jamin siyam. La kalong ka ni ka do ka juni. Ada ublay is ni. Nama para bangay sa pagidon kinong kilam ang ken nagaliang kabalang akan naka politics kasensa kala bangidon yaki baru play kasensa ka kadar. Angay kiduway nagabanta ka ri ka juni. They pray for the nation. Habadan Gibril ki godly leader haka sensa kakadar. Kin kren ni kajing shisha. They will speak truth. Om kajing shikor. They will never speak lie. Kin kren ni kajing shisha. Habadan ki godly leader kan restrain what yaka bamsa corruption. Kan sumar bahal ni kan preserve yaka moral order haka state. Bagian i kajing roy habaro kiliang. Bagani kalap long kajing kerhu om tangi kita bendu kajing kalap long kajing kerhu yaki way lengba kadala kajing. Pada bang hidup no ke bakom gini god lili dah. Masuk kali kajing long bakra. Ni kermen bo boleh unsai kanang bangin yo ke bakom gini akasin sa khada rakajala kajing. Makan mau yang katiin ke jung blay na gabaar kis iem kalnong gabaar hula hedo kalnong gabaar husan. Habo blay usay yus iem Josiah. Ubriu baru blay. Uwan ra ay ka reformation amtang haka baken jaman si makari juda. What agar kom sen sa kadar. Kadang ka reformation. Spiritually do kadang ka reformation, politically do kadang ka reformation. Kata ka jing terang ka jonga. Kata ka jing terang ka jonga. Bahadin kajing yapno kajing habang ipuli ka Bible. Kajuda kahyar arsut quickly decline habro ardali. Spiritually do quickly decline. Politically do quickly decline. Spiritually decline, politically do decline. Hyar arsut. Tetapi kadai kabanga tiang kabanga utrai nyam kwa balong kum kajuda. Kajala jeng kanam longkum ta. Tang boleh batit dia kata. Kebai ka pekat mau tapi yang ini ai sia san pinyo dekat ka bedeng kong kum ni. Ki bahok ki du no ti umdon babu halaga do no. Ba dia ki briu ba isen ai la shim no. Example Dr. Ricky. Wa de ki weru. Ki bakum mai. Ti umdon uba perkhat bashim ya ubahok. Nakajing sniyo kabansawan. Am ko abang konteks ni. Rengas ko abang ini dekat. Asyim no ibahok nakajing sniyo kabansawan. So ngam tip kay ngajing temu kajing ublay balay usyim no. Iki godly leaders. Lagalong haka politics. Lagalong haka bakin jamin siya. Kalaban long kamta kabas niyo kala approach. Kajing bisar kala. Hindi nga kwaban kadang kajing kerman ba ublay ni snake kita jong iba isi unong padi no bon khot yang isi kajing kelab kumbang man kajing ede bad ublay lang ba ukris ba kajing ede kajing i bar ka imlang kasala bangin perkhat ma kajing yap no jong u Josiah
Kajing khot no kajong ublay yaki godly leader. Particularly kung mga kan mentak sengi Dr. Ricky sengkan. Kakan saya kedar yang bat saya kajala kajong barok away. But righteous leadership matters. Kinang ilam ki ba hok, ki ba shida, ki ba shisha, ki ba rublay. Kalong kabarang kam hakajala kajong. Nado kajala kajong ki beri ba syong kajala kajong kinang kamban kalabak. Kinang kamban change baglabak. Namaraba lawen no yaki godly leaders na kajala kajong habang apay na ka-Bible, kadon ka jinghiar dor ha ka-morality. Kadon ka jinghiar dor ha ka-sign birthday. Kata ka di ka babuot, baro-baro nga puli po ka-Bible. Timenta, ala ka jingsa niya ka jungi, kalong haubriyo. Siya ka jingkarmen jo kajala ka jungi. Namong bangim sa niya, haginong ilam di ba beliau lah ay. Hendray wat Dr. Ricky lu ujuya pinkel mau bagani sa niya kajung kadai hau play. Wat ma i sa niya hau play. Tekum tak kari bagajai benriu kajungi wat hapadang ka di sosi ka bakrau ka bakum kani. Must not depend only on one godly leader. Bangim dai ban sa niya tahu way unang ilam ubaru blay. Ngideban syania hau play. Ngideban syania hau try. Tikum taha baki nong elam gi baru play gi yap. Kabu ga jingkeli ga jatla ka jungi. Kabu ga jingkeli ya ga jalla ka jungi. Kamot kumno yang ikum ka jalla. Yang ikum ka jat menrio. Kamot kumno yang i barang. Hatungi latay ya ka hok hapok kajala ka jungi. Have we built righteousness? Naduk kinang ilang pertay. Naduk kinang ilang pagkanjaman siyem. Have we built righteousness? Hatong isliang na iyam ya kahok. Baik ka leti utara ka ketien jang u. Hakajala ka jungi. Ning issue adamayat ya ubay ubre ubahok. Ladang issue adamayat tangi Dr. Ricky bilong kum ni. Nangim kwa ban built ya kalenti ka baday. Kung kalenti ka jong ublay ka jala ka jong. Sano ka jala ka jong kan poy. So ngi ada mayat ya Dr. Ricky sengkon. Haka juga por gidi ban terang bangin build. Ya kalenti ka baday. Ya kasensyar ka baday. Ya ka jing sikri ka baday. Ya ka kom kristan ka baday. Ya ka kom yat kom yang ka baday. Ya ka moral life ka baday. Ngin build pat ya kata kalenti ka baday. Ka righteousness. Haga jela ka jing. Yanong ipi dan tagaw galenti. Dada barok ngin pai siya kani empara makaktiyan ka jang oblay. Langin bu ikani central. Lakalong haga jing imshimet. Lakalong haga balang. Lakalong haga sensa ka khadar. Haga ri ka jangi. Oblay un bu order iki ay paro. So kani sanya haga jing kadaya oblay. Oblay un saypat. Iki godly leader. Nama oblay. Leadership is temporary. Kanu ka leadership kalong temporary. Lakalong ka balang, lakalong ka imlang salang, lakalong ka politics. Leadership is temporary. Hindi ka khet ka jong ublay kamlong kumta. Ka khet ka jong ublay ka long bam juko. Kata ka di ka jing amin siyem ka jong ha. Yepi, nagaktiyan ka jong ublay. God's throne is forever. Baro ka bang ida na ka long temporary. Hindi ka khet ka jong ublay ka long siya ki bam juko. Hadin ba Uzziah ulayab? Pinapuli Isaiah lang banrio. U Isaiah uyo yaw try bala kentiu iyo. He saw the Lord high and lifted up. Tikom taka stability haka jelam ikhliya ka jongi kamday ban rest tangha uway ubriw. Ne tangha katu ka party. The stability haka jala ka jongi kanwana langin rest ha ublay ubaka khet bishar ka jong u kane syakibam jokon.
Bagi jai ben riu kasih ka jongi ka haban stuin ka wei. Ni aingu ya ita tori kesengkon. I miss him a lot. I really truly miss him. Ngidang don ki god lili dagi pokom kene ke jala ka jongi. Pitip bah ke kita. Kas jala ka jongi ke de benyo jing hikai. Ba ki MLA ki kella, ki CM ki kella, ki government ki kella. Henry ka jing sinsyar jam utrai ka long sya ki pam cukot. Kababa ka pagkan makawingin ka sam, babaro kita kinong sinsyar, kihaban ay ka jubab si ublay. Kani ka political power kalong temporary stewardship, ka jinong sordar kabatang sipor. Hindi ka jing bishar ublay kalong kabasisya. Tidak kadaw ka jala ka jungi ka dong kambacha niya ublay, one pie sa kaktin ka jong ublay, ngin ben iya ka jala ka jungi ka kaldi ki baday, ngin jiet ki brew ki baday, ngin duwai ba kinton ki brew ki baday, namar kanam don ka nation kabala ban last long ban survive ban next lem klem ka ho. No nation survive without righteousness. Ada ka survive ru kalong chaos. Jot pra. Smile tung. Kaprobok ngan puli na kebenta jong pi kalnong ka ba. Kat sao ngan puli na kapot. Kadekot ka balay fusaw. Kat sao lay fusaw ko ongkom ne. Kahok kapit kentiu ya kajai ben riu. Hendrei kapop long ka jingle ran ya kanu ka kenja ben riu. Anam ni pai bang shadien bakadik kalabiang bangan ong UP. But no nation survive without righteousness. Kahok kapit kentiu ya kajai ben riu. Hendrei kapop kalong ka jingle ran ya kanu ka kenja ben riu. Kaya ka bajai ka jala ka jingi probably langim kalabamot kabakams niyo. Kumawai siya. Kansawan. Baka di ka ayom na kajing bisaru blay ka along approaching jisa kelajan. Blay ula ban siya kajak mendujungi bakan mat ya ka konsekuen na marki pop. Tatakoy lang di ngila ban like long kalaba mo. Pasyo blay labaw kres. Niyo ay kajing peding ka basisya haw turay. Baka kajing peding ka bang iyo kan penkala kan ma am tay ki pop kajungi. Kan penkelai ka jing im ka jongi habala penkelai ka jing ka jongi kan pelong ro ngin perkat mai kini ki paro sebentar kani ka jing ja ka bangi ma ka jala ka khot ro kum ju om tang ka political parties ka khot wa ka balang bakanian haka bakum kini ka por ka khot iki banget ki basisya bakin yang abakom kini ka por Syakri hok ya utrai, but I ketika ketika yang nakabanta ka imlang kasala. Especially mentally I'm ready. Ketika ketika dia. Lakalong gajing dawai, lakalong ka nakabanta. Kumunong saray. Bani i baka pateng jaka jay ben rio ka jongi. Katip ya kalanti ka basisya. Jong gajing panem. Katip ro iklanti ka badai hakasan syar kada hakarukom im karukom ya karukom ya so ngim dai ban panik ngasor si syar kata-kata ngim dai ban panik hendeng dai ban yang hakajing slur hakajing yaine ai bangin ang kam roy hakajing dewai ke jongi ngin pelupor Hagi jing dewai ke jungi man wadi ka khamat mo trai bo bleu nei snei ya kari kasih ka jungi kadang ka jawai ka janwai ka baong ken mau trai ya ka ri kasih nila ban ruai kata ka jing Kilaban shim na ko jino ruai kada duai jo trai duai mak nang ilam duai ulun le ka ba isnai bo blai unum patsya yang ibangin malak ya kata ka konsekuen na marki pok keso ada orang isnai ada blai
Ula weng ni kakti ka jeng para bangai bi jong anong yang pingin mali Yesu. Kapor ka badum ka ap ya ke jela ka jeng. Sekali ka kubo kalai cepi baro. Papen berkat. Ya ka ega bangakran. Namar bau blay usim no ka bakom kini. Dan sibuk ki egi. Bau blay usim no ka bakom kini. Ko ban ong yang ni kum ka jela bangim dei ban sania hau brio. Ni ai ngu blay ai ka bakom kini. Ndai ka sini ai kam dei hai. Hau blay sania ka jeng dei hau blay. Ka sini ai kam dei hakil hau kulai haki kulai thama. Haka white lam. Haka bor haka spa. Kaji sania ka jeng hau tu. Ba ipak to reki jepan kan mau kata. Haba boleh sim no ka bakom kini kinong elam. Boleh pen kan mau yang ibang. Ngide ban kala ba mot syua ba ka jeng besar kan man. Bangin tei ya ka jeng syakri ka bakan jaman sim ka jeng syakri ka pertai haka lenti jeng ka hop. Haka lenti jeng kres haka lenti jeng ka ketien ka jeng. Ba bangin kan mau. Bau jisu udai usiem kisiem bad utrai kitra. Ala ka sania ka jeng ka dei hang ta para bangit dang don ka jeng kermen. Yang i badai ka jela para ko. Pen poy ka ni ko kubor. Ubleng ka ko yang ilang ba.